Jingpule ni kitab Aru Samuel kalenang banyaw berkat prah berkat kendai arpusau arp kendai hadian bonathan la kren David us mula rong mula syong hakmat utrai ong manga kutrai ke blai bat ka ka yeng chunga memilai alam yang hadu kane ban kane kalalong ka kabarit hakikmat jong me kutrai ke blai melakren ru syapang ka yeng syakri jong me na ka benca kalawai ka berjalan ban mila pen hanga ya ka pateng ban riu kiban sawan kutrai ke blai ban mila pen scam na ka benca ya la dehi ya pa Israel jong me mun long upa jong me si junam bat me kutrai melong mela kalalong ublay jungi tementa kutrai kablay tapan scam si junam ya kaktian ba mela kren syapang syakri jong me bat syapang kayeng kasem jong u bat tole kumba mela kren bat ya kakerteng jong me en sapan kraw junam da kabaong utrai kipai ulong ublay halor ka Israel bat ya kayeng kasem syakri jong me David en sapan scam hakmat jong me naba mami kutrai kipat koblay ka Israel melapan pau ya kani hau syakri jong me ada ka baong ngan penlong ne pi ka kur siem na kani ka daw syakri jong me ulayo jing slur banduai ya kani ka jing duai hami jementa kutrai koblay melong ublay bat ktien jong me kilong ki basisha bat mela kulari kani ka ka babau syakri jong me Domen subhan mar kata ban kerku menta ya ka yeng syakri jong me bakan dup ne si junam hakmat jong me naba mami kutrai ka blai mela kren bada ka jing kerku jong me ka yeng syakri jong me kan long ka bala kerku si junam ka ktien jong utrai ka sam si spa lai puar Try blayon ai hau ya kaket David ukpa jong u. Ku try to kenmayu David batero ikjing shitom ba ulasya ya kasaskular bulas mai hau try ya ka jingkular scam jong u hau badan bor jong u Jacob. Try blayon ai hau ya kaket David ukpa jong u. Nganam rong hayeng jonga lemne kiu ak jintia bangatia nganam ai tia ki kmat jonga ya ki irmat jonga ngan omsha pakin shamsia hadu bangan dayo kajaka na kabanta utrai kajaka syong badan bor jong ujakom utrai blayun ai hau ya kaket David ukpa jong u utrai ulas mai kasus kular David en kalai ka ktien yau khon uso jong kamet jong pi ngan sabu ha ka khet jong pi utrai blai un ai hu ya ka khet David ukpa jong u laki khon jong pi ki bat scam ya ka jutang jonga bari ki an ki bangalai kai ki khon jong ki ru hala ka pali ken sa shong ha ka khet jong pi junam Try blayon ai hau ya ka khet David ukpa jong u nabau try la jet ya ka sion la kwa ya ka na ka benta ka jaka syong jong u kani ka long ka jaka syong that jonga junam hang ni ngala jet ban syong utrai blayon ai hau ya ka khet David ukpa jong u ka Jingpule na gospel ba khoi kat kum Markus lenong basau rekod arpuai do arpusan jisul ong haki paiba hatu la juan ra ya ka syarat banbu ya ka kapo ka perha ni hakrum ka jintia bad om halor kiding penyeng syarang namar om don ka ka balaburi lai no chang ba en pen pau ka lemni don ka bari light no tang bakan pau habashai na daw no brew don kiskor ban sngap ton sya skor modlong haki sudah pikir yak ka bapi sngaw
ka Jingteu ka ba pi ai kan long ka Jingteu ka ba pinyo bat endang ai shushu ye pi namar hau tau badon endang ai shushu bat nau tau bam doni ei wat ye ka bau don ru en shimno. The Gospel Jong Utrai.